Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Nakabenta jungi haja ka bakin bo ya ka pulis outpost hangte ya po mukro penban rai ka po baratu gidang mut ya ka ban pendep haka lasai ka sngi ladang bakla ka arpsan lani arbon riotorik kani ka jingle jong ka state government kala pen perkhat yangi ba imat kadan ka air ka ai ka bakale bakla halor jong ka mukro ya ka bala pelaj no eka nadu kita kis pasnam ki balale ya ka bakatai ka klau ka badan hangte ya ka bami ka jingja la shushimti no eka shikibor jong ka asam balai ka la banle yangi hadukat ni balai ka melawan bu da ka lenti ka babek ka baranti kenang bangin yo ban song suk song sngan imat ka kwa bayar ka tau por usam unwan hapo city unwan hapo shillong lani unwan hapo west jantia jong ka central hangte hapo jantia hill balai kam laban sumar ya kaban pejbha na kabenta ka sok bat ka songsngan jong kinong songsnong nadu kanu kilometer ngiyami nang ne banyami sa po mukro henry ka government ka jongi tang malay pej yakin tang malay play ya kanu ka bagi maunong rim bakilay ngi baki herasun namar bakim kwasyo banya na kijab kim kwasyo ban paro surok wala da kadaya ki banya da syong penban ki ko aban her nasun kanihi ka pen i baka government ka jongi kadai kata ka government ka bangim la syu ban sania mga bathi ki kon ki kiti ki jongi bunsin ngi snag ki ngi kentu ki baki dai ban ya hak lenti ka badai penban ka state government ka jongi ka hikai ki bakin lesi kleroi penban ka hikai yangi bangin yo ya thang tayar bangin yo ya thang kali ngin yo ya thang klau dang mentan fangi ruai ke jeng ruai rikasi ka ba ije ka jongi ho ni ije ya ka rikasi ka jongi an rai ngim ban se ngi hapan le ya kita golong baka state government ka jongi kam ju snap kam menti ya ka ai ka bangi dawa ka ai ka bangi sngo don kam na ka benta ka ri bat ka jait ban riu ka jongi riu phawat ngala ban ka papelong yang i bangin pai bangin ya yeng ya mi kum ne ka dei na mar ka jing dom ler ka jongki hang te ya po assembly ya ka ban trai kam nadu kisngi kisnam ge balalai kapor ke benang lai mentala istangkat no bangin ya thau thmai no bane je dia kita kinong mikmat ki jongi tip hale kinwan ki jo ngai i hang ni idon i rangba i wei inong mikmat na po ka moreng keneng constituency da ka bapura me phiba ngahapan ben ya ka NPP ngahapan ben ya ka nama kumakalong hado menta dang tang cisnem tam uway ukuli ulapan pedang hapa maulai kentan masar hadu mentang impat yo ka justice ngimpat yo ngidang yarang tang kakaipot ka ba pi ayang iru kakaipot ka ba penar tatien yangi ka bangim laban pedang ngimam laban pedang na kabenta jungi haja ka bakin bo ya ka pulis outpost hangte ya po mukro penban rai ka po baratu gidang mut ya kaban pendep haka lasai ka sngi ladang bakla ka arpsan lani arbon riotorik kani ka jingle jong ka state government kala pen perkhat yangi ba imat kadan ka air ka ai ka bakla halor jong ka mukro ya ka bala pelaj no eka nadu kita kis pasnam ki balale ya ka bakatai ka klau ka badan hangte ya ka bami ka jingja la shushimti no eka shikibor jong ka asam balai ka la banle yangi hadukat ni balai ka melawan bu da ka lenti ka babek ka baranti kenang bangin yo ban song suk song sngan imat ka kwa bayar ka tau por usam unwan hapo city unwan hapo shillong lani unwan hapo west jantia jong ka central hangte hapo jantia hill balai ka melawan sumar ya ka ban pejbha na ka benta ka sok bat ka song sngan jong kinong song snong nadu kanu kilometer ngiyami nang ne banyami sa po mukro henry ka government ka jongi tang malay pej yakin tang malay play ya kanu ka bagi maunong rim bakilay ngi baki herasun namar bakim kwasyo banya na kijab kim kwasyo ban paro surok wala da kadaya ki banya da syong banban ki ko aban herasun kanihi ka pen i baka government ka jongi kadai kata ka government ka bangim la syu ban sania mga bathi ki kon ki kiti ki jongi bunsin ngi snag ki ngi kentu ki baki dai ban ya hak lenti ka badai penban ka state government ka jongi ka hikai ki bakin lesi kleroi penban ka hikai yangi bangin yo ya thang tayar bangin yo ya thang kali ngin yo ya thang klau dang mentan fangi ruai ke jeng ruai rikasi ka ba ije ka jongi
ho ni ya kari kasi ka jongi an rai ngim ban se ngi hapan le ya kita golong baka state government ka jongi kam jus ngap kamenti ya ka ai ka bangi dawa ka ai ka bangi sngo don kam na ka benta ka ri bat ka jaj ban riu ka jongi riu phawat ngala banong ka papelong yang bangin pai bangin ya yengin ya mi kum ne ka dei na mar ka jing bam ler ka jongki hang te ya po assembly ya ka ban trai kam ngadu kisngi kisnam ge balalai ka por ka bandang lai mentala istangkat no bangin ya thau thmai no bane je dia kita kinong mi khmat ki jongi tip hale kinwan ki jo ngai i hang ne idon i rang ba i wei inong mi khmat na po ka moreng keneng constituency da ka bapuram ya phiba ngahapan ben ya ka NPP ngahapan ben ya ka nama kumakalong hado menta dangtang cisnem tam uwei ukuli ulapan pedang hapa maulai kenton masar hado mentang impat yo ka justice ngimpat yo ngidang yarang tang ka kaipot ka ba PI yang iru ka kaipot ka ba penar tatien yang ka ba ngimlaban pedang ngimamlaban pedang asopo ka assembly ya ka bakin yo ban ya kren ha kren syai sakanong terliba ki kuli bagin yap sakanong senggot kita ki mensembriu ki jongi bangin dono tam sopo kapot badai ka jakaya ka ba mangilang baro bangisno sngai ngisno tenat badai maki pandan kata kabor pan peni yang iba haduhang ni upur usam jongi lanangin up upur usam poi hapo city shlong ke jongi balane tang hapo damsai lane tang hadu hapo hapuriang lane hantai hapo janjehel balangin up hadu banda poi kata kabor dai na kata kadaw ka peluang yang ibangin yami gumni nang ni sakmat parari ngidai bandon kamen siam jong kajing etali habang apai syaki kam habang alai ban visit ya ki kapot ngajukli ki pulit Meghalaya ki juban ne em visit efficiently em mano ba check one visit efficiently kidai ki NGOs don em ki unit jong ki NGOs lada ngan nyau ngan kli ya ki ndai kawai ka kerteng NGOs ka don unit syapok kapot habakum ta ya anong ini ro yo Meghalaya police jong ini ya ki NGOs ki jongi kini kisang halang ki bab mi sipai sepa kapot ki sipai jong kita ibon riu ki dai ki NGOs ki jongi omba ki dai kita ki police pang uniform ki nang tang ban penyap riu hamokat hamaulai hadu hamat pran patkalan ki cakah ki jongi ki nang tang ban sam kuli kumta dai namar kata yens kem ki sipai jong ka jai ban riu tur sa perang wajuaila lada kalong yang iba hakan kadur ai bakas nam ka jongi kan toy hamadan bani ka bakan te apo sendut jong no da kisbai rupa kum makalong menta sanlak ki ayai wai ilong yung hato ka mensimbriu ka songdor tang da kisbai rupa jo kalak kabana duri sangi nakano ka jaksnang nakano ka jakang ngamtep da ki pau klur ki peni ban yo le sngo bahata masa le khot nong ruai balai kem khot na block 1 balai kem khot na block 2 balai kem khot na city jongi kan ni dang bon nong ruai na po YouTube ka jongi man ka singi yo ikin nong ruai ki penmi surai jong balai kem khot da ki le khot ban na duri singi ban ai da ki klor No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. Down. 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 Down.